Sesin pat kajing kublai pi hagur teng Jisu. Kubor hangani por kedai. Kajing pelapop kan om pen im yeno. Ngidoni ke story ke Bible Paul ong uno lada men pla shena de lagi shintur yo try Jisu ba mengai halaga donut ba ble pemi part un ke yap te on pen im me. Paul klem ong lada men pla shena de lagi pop de lagi shintur ka ong lada men pla shena de lagi shintur yo try Jisu te on pen im me. Ta kadai jong Paul na sti no rom no bospot kot ba khandai kot ba khatla pat kong kumne uno bokot kerpat yaga kerteng try on pen imiu kata kamut ban kot hawang kot kerpat kamut banong Jisu kajimut jong gajing kot kerpat kamut ban acknowledge ban itu yo utrai ban itu yo Jisu kum utrai ba Chris ban claim ban kam ba udai mo yo bala thung do blay balong unong sunshar balong bishar igibe imbat kibe yap kta gadai jingkot kerpat but upol ru ong kum ne sti no rom biang no sabur ong kapau shina na margata ba onom pen kesan yo no briu de ke jingle ke hukum but ubahok un im tang daga jingai ubriu unum yo jimpen im daga jingle ubriu un yo jimpen im da ka jingpla yo Jisu ubolong Chris baru try kalong besar ketkot ke ba yo stino rom ogonong balai stino rom thot arpo namar gata daga jingle jong hukum onum pen kesan ye ke weru ke do khamat ju namar da ke hukum long ke jingtip ye ke pop harai menta ye ke hok ublay kaba klem ke jingle jong hukum lapan pau shena bat bala sakhi ye taro daki daga hukum bat daki noi tulpa ye ka hogu blay kalong klem ka hukum ka hogu blay kalong shabar nag hukum bar pol ong ubohok un em daga jingai khot ba ro prang kum ne namar gata ngi penkut nya ba ubriu ba ya ubriu la penksan daga jingle klem ka hukum kajing kadai ndapa pipule ye gisti jong Jacob kajing kawan ndapa pipule ye gisti jong Jacob but pi ngi smart ban ya penkut nia ngi smart ban ya penkut ye ke ba ngi jusngo ni yok sngo na pulpit ni yok sngo na jing ong jang ki breu bat hagi stiu Jacob nang ba ar kot ke ba ar pon breu kumba ka do ro klem ka men sem long ba yap kum ta ro ka jinge klem ka jingle ka long ba yap dan arja ki breu ki basngo tanat yo Jacob palat ban yo Paul dai ki breu ki ba khlai man le hok ki briu ki ba punshong nong rem ya ka jimpen im daga jingle dai ki briu ki ba snobang ya ga stiu Jacob bat ki apply bat ki pendon kami ni khtin man gapor ka jingai klem ga jingle kolong ka bayap nomar ki pe chele de bat ki la ban le ki kheng yele de ba ki la ban le kat ba ki we pat ki briu ki bomla ban le ki ba pe chile de bat ki i ye kata ka jinglong rangli jong ka jing em jaki bat kilong ki briu ki ba pai ki ba pra ka jing em kine ki kham kemen ki kham yo jing kremen nda ba ki pule yo Paul bat ki kemen haba Paul ong ka jimpen em ka wan da ka jingle rai tang da ka jingai
way pa way breu uba yos ngau ye ni ktin janga hang ni por ka syong ki don arja ki skor ka ba pensyong nong rem ya ka jingle ya ka jibrim da ka jingle ba ka skor ka ba pensyong nong rem ya ka jimpan em tang da ka jinge hang ni por ngan aji ka khubor jinga dei ka jing plapop kanom pen em you know ka jing plapop kamwan ra jing em udon way briu hagi kam jong apostol u kertengun Cornelius sa no ba shipo ude ka Bible ka ude briu ba riblay ude briu uba ai ki jing ai isnay ude briu uba duai an pole ubriu uba shifting you blay ubriu uba ai ki jing ai isnay shiki briu ba briu ba duai man gapor hagi jing duai jo uyo ig jing topau baru angel ula wan pah ubal ong pa bri menta sa jopa sha we bri bu kerteng Simon Petros ongi uban wan sayeng kena bu unwan ban yeto ime ka ba mede ban le kena ba men yo ig jing em sa ba ga jing em kam wan da ga jing ai ga jing kam wan da ga ba ai ye ga ba shipo kan wan da ga ba ai ye ga jing a si ga balang kam wan da ga jing ai shaki badok kamwan namar ba pibha kamwan namar ba pile jingseng kajing penim kamdei de kajing pule Bible kajing penim kamwan de gale jingseng kajing penim omdon monoro monoro ba yo jing penim de kajing le kajing penim kalong bek tang de kajing ai ngam ong bangi nam ile jingseng ngam ong bangi nam duai ngam ong bangi nam pule Bible ngam ong bangi nam le bha kata kadai banwan hadin bala penim yangi hare kajing kadai bon ki bru kiba pensyong nong rim ya kajing im Kristan daga ba pong juti hadin kata sa pong mujana den ha kajing sha kadai banlong pong mujashwa nata sa pong juti na den ngipat kalau da kongpong ngi ong ngi dei ban le ching seng ngi dei ban le igane tangi de ban im ngile ban riam bhangim de ban wan si yemane de gani gar jai ne gani gar komdem ngim de ban wan sha jingiseng deki tangkum to klem dar riam bha de ban wan dale don akor pha ngam om bangin yele klem akor hare bitim nam ki bru ki pensyong norim ya ga jing em ya ga jimpen em hagi ta ki ek e baro ki jingle jong kadok kabana shabar ka jimpen em ka debe ka Bible ka ong da ka jing ai lapan imingi da ka jing ken ka klem ong da ka jingle lapan imingi ong da ka jing ai lapan imingi da ka jing ka klem ong da ka jing ai lapan imingi da ka jing bat ro da ka jingle ka klem ong ta da ka jing ai lapan imi way pu way da ka jing how Jesus Christ ubolong Christ baru try te ngan pule biang yaga Yohanes kalong ba katuk mang pule mantan isti menukong jong Yohanes kalong kaba nungkong khot kaba khandai lada ngipla yagi pop jongi ulong oba yaine bat bahok ban map yagi pop jongi badan pun khoj ingi nagi pop jongi baro kai gani to lada pi ong ba pi don kam man plai pop khana ba sna mu jisu kan yok ban sat yangi jubab shoy nga pilat em ban plalut ye ga pop baro to lada pi ong oi pila kemut pila ong pila lut pop dene lada pi ong pila la lut ban plalut ye pop jo pi ban itu kata kajing perkat ke bakum kata da kajing plapop kan khoi ke pop kade kajing perkat ka ba lengkot jimut chepang ke ke pop ka pop pitim nem kam dei tang kajing le pop kam dei ka di kiat kam dei tang ka penyap kam dei tang ka tu kam dei tang ka klim ka pop ujisu uan berong kono kono ka mi ne ka do no brio kata ka pentingit yo brio
kami kejing isi kami kejing pihunyi wei kami kejing keren sniu kejing keren siar kimi kini ki aka na ka donu bri bat kata long pop kata ri ga pen sniu bri pimla ban ong pila dolut ikini ki aka bro omdan shu kejing isi omdan shu kejing pihun omdan shu kejing ikwa ikali jong ki wei Piyok kaying building pikwa da kaying pakidolan kaying seem. Piyok hadin kata pikwa yaga kali ga bakam tamman ikiwe. Piyok I weu ya kali ga bakam ruspa bakam kam ikan man jong pi pikwa. Umdan ubala aban ong bangam kwa. Kajing ikwa jong kiwe ga pop. But ka Bible ka ong ka aka ka bomlong na ka jingai kalong ka pop kam dei tang ka jingle jong briu ka pop ka dei ka aka ka ba pim le ro ka Bible ka ong uno bo yo I yo para jong u ba u don kam ye ki jing don kam hare pi yai lai pi pelongkot ye khti ban kener shu ka Bible ka ong ka ta ro dei ka pop Bat ko ong gum ni ka aka baro ka bomlong kat bakum ka jingai ka tagalong ka pop. Hallelujah. Ka aka ka bomlong na ka jingai ka long ka pop. Pilet picnic pilet let ye ki jingdon kam la jong. Lada phim lệ cái gì nghe cái tao lòng ngọc và cái Bible cái cái ba khenam ba ubriu un siam nó đi ba ula rem lada open song nó rem ya cái jing im da cái jing lệ rom long bakhat saat kot ar pholai cái bom long na cái jing nghe cái lòng ngọc cái đây cái pop Hagstino rom le pule ka pop ka de gane ba pi bo la da pi yo I yo perlok jong pi u perlok u perlok jong pi u ba nget ba umlong ban bam do snyang hare pilet pi ai pi bat u ta perlok jong pi u ong ba ban bam do snyang ga pop la da pilet bat pi bam hakmat ju Upolu betai ong ni ong pila lepo persya yo Chris. Pila lepo persya yo Chris. Hallelujah. Bagi Bible ke ong pila pentingit ye jing tip lem jong to perlo jong pi ba pila le pop persya ukre se ke pop ka bom dei ne ke jing le long ka pop ba phimla ban ong ba phi khoi pop ka jing khoi pop kam dei ka lenti ban yo jing pen em don weru bo ong ngala khoi pop mentang ngam yo jing mentang ngala yo jing pen em Don shibon gibri ki bha palat baningi Kristan don shibon gibri ki bale bha don shibon gibri ki duai ki balak ban duai palat bani ka bangingi duai la da ka jimpan im ka wan da ka jing khoi pop da ka jimpan im ka wan da ka shule che shalom makasang bat sha jing et da ki tayo ba ban yo jimpan im bon gibri ki ba yo jimpan palat baningi Kristan ka jimpan im kam wan lai na ka kerteng Jisu ka jima bi ka pop kam don lai na ka kerteng Jisu Om don kanu ke kerteng ke bahpo ke beneng le ke khondo ke basipo khondo da ka bala pun ibu bri like ke kerteng Jisu ke jing plapop kanon penem yeno namar don bala ban plapop lut balada pi ong pilala ban pla pop lut ke dekot ke basipo ke ong uno bo ong ba don pop usyukor yala de baru bat ketaga ketin jong u kam don happy lada pi ong plalu poi ke pop upol ong lada pi ong plalu di ke pop bat don pop show matapi ka Bible ko ong pila
syak syukur pila pelong ro yu blai belam ler tega egen ga pop ke bau Yonis uong ke egen ga pop ke bau Yonis ukren sya bangan ai bangan jubab ke egen ga pop ngan chu ai jingkili phe ni ga por kalong ga balai gad khot ke ba pra sang puli utau ngat khot ban riu uno ubayai uno ubayai sa hau blai le pop okay gad khot ba pra uta ubale pop ulong no soitan namaro soitan ulele pop na do ka ba manengkong uta bole pop ulong no soitan pile pop ne so pilong hijau soitan kau berkendai gong kumne ngan aji kili hadir mengapuli uno bala kano blay le pop ke babel kesi gong uno bala kano blay jule pop namar usembah jo blay yaisa hu bat la ban le pop ong la banga la ban le pop namar la kayu no blay uyani sebetai uno bru bala kano blay la ban le pop hello uyani sebetai uno bala kano blay la ban le pop but uno bala kano blay jule pop ngan kli jwa mangai pi le pop ne em hoi pi jule pop ne em hoi pi la ne man le pop hoi mano bo ong pim jule pop rakti mano bo ong pim la ban le pop dan wero bo ong te la da pi jule pop uyone so ong pi long no soitan utho yegene get thot utho eka shigi bangai shigi kristan sangat man beta uba kumuno utau jaj briu ubom la ban lepop uba kumno utau jaj briu ubom julepop ubala ban duai bha ubala umpli babel ubala ban le jingseng ubala ban be khlem go weru ka sngi blay umpep jingseng udah ta uyoni su ong uno ubala khano blay uta ujat briu umla ban le pop bat manta kai ga ba pi perkat kedai tharai ngampat chemyo ye ke jingkhano blay ngin pe gonong pasang ngat khot nokong uno banget bau jisu long kris la khai uno blay uno ubanget pingai ne em bau jisu long kris oi don ki banget ngam ong ki banget don ki banget pi banget bau jisu long kris kumno yonizom la khai u na blay kumno ban yo jingkhano blay ban ngek bau jisu deu kris pingai ne bau jisu deu kris hoi la hoi kumut la khai pino blay la da dep khai pino blay pimla ban le pop hello la dep khai pino blay pim le pop pile pop nem hoi uhre ubri belakano blay ula ne bale pop em pio in em manta ya ka problem ke ba mi na gani kadai gani pi perkat le se yonis ukren pi perkat le tharai ompat shem la khapat yanga don ubriu ubom don pop haga perthai don bat pimla ban penkut ba don ubriu ubala khapat
no blai ki banget bau jisu long Chris baro lakha ki no blai hari pidan kam man soto pat kamut ayu banget ba kamut ayu banget bau jisu long Chris ya kata pila ban pek nado ki video penokong jangan uno no bakhano blai umla ban laptop ngidai banne hangta kabumut kumne gan kabumut kumne ka taga pop ka ba uyonis Ukraine ka ba ubala khano blai umla ban le kamde ka pop jingle jonga jongpi hello ubala khano blai umla ban le pop uba laptop ulong nok soy handrai pi tip haba pi pe igur kom le kom im jo pi yega jinglong ji im jungi baro ngi trot ngi baro ngi don pop kam mod kene ga pop ka bo yoni Ukraine kam don jinga dei e bat kene ga jing im ba ka jingle jongi hene ga do hello ngam ong bangini im kum gi soy ngam ong bangin ya ngam ong bang ba ngin im kum gi khon soitan ngashu batai ke bo yoni so batai yoni so ubla khano blai umla ban lepop la do ubla khano blai umla ban lepop kanega pop ke bo yoni so batai kam don ji de e bat ka pop kaniga bangi perkhat kamaman gesngi kam don ji de e bat ka bang do sniang ji hakma perlok ubom ubangai ba kalong pop ban bam do sniang kani kam don ji de e bat kaniga kebat keneka ladang ayo yo way ubaduk ubakrong bat ngajak kiar no pitim yang kat kum ke Bible lada piyak kiar yo to gede ke pop hari gene ke pop ke bo yoni so ong kam don ji de bat kene ke jing ya ke jing kiar jona no ni ubaduk ke pop ke bo yoni su kren ke dek ke bek ne menta ke way ngan batai pi ke kita lada pi 4 lak ban sengat ha uyoni so ngum no kalau besang kadekot ka bakat nyo sengat ngum ni ka jimbom hok baro de ke pop dia kata ngi su banengai ka jimbom hok baro de ke pop bat ka don ka pop om sha ka ban yap ka don ka pop om sha ka ban yap Kaya kata ka pop om juga ban yap lara pim snoto ia ga jimut jong yonis pim batai kulumare ke Bible hagat kor bakat prago om ni ngitip om yonis ngitip ba uno belakano blai le pop my goodness ubelakano blai le pop ong la banga ubelakano blai le pop ngakhlem om nga uyoni som kabumut kene ga pop ka ba uyonis ubatai kene ga pop ka bo uba ubelakano blai la ban le kam de kene ga pop man ga sngi namar ye kini gi pop ki ba man sngi la ban le hello uyonis Ukraine yegi pop ki bang ilek man gasni Ukraine ye ka wek pop but ye ka taga pop si sin mala kano blay u banget la jo ban le ye ka taga pop but de ye ka taga pop uyonis ong lada me pla ye ka pop ulong ba yane ba bahok pan map ye ki but bagas na mu jisu kan sa ye ki jimbom hok jame baro don ka pop om jaga ban yap kaya kita ka pop om jaga ban yap ka don ka pop jaga ban yap ka pop jaga ban yap kaya ka pop len ye ke jingwan long do jong Chris
Hello. Kadon gawai ka Bible pareng ka bakam pauna mi sini jathan jungi ka kerten ke international version NIV haba ka translate ya ga ne ka dkhot ka bakhandai jong yonis lai ka translate ka ha ne gidur uno belakano blai yai bteng ban le pop. My goodness, horrible translation. Kabamot unong translate iga NIV iga Bible NIV so thu iga ege bo yoni so ong to manta shubo manta lada ke NIV kadai karkom translate juga NIV kadai uno belkan yai pteman le pop shubo lada kadai kamot ki nong train translate iga NIV ki perkat kumne kan sapoi ga por hakaba ubri le pop shu lut point ya pop jong ubri la khoi pai kadai ni am gumta lada ke yai pteng kabamot kan sapoi ga por hakaba ubri pteng shu ban le pop ula sange khoi tidak baik. Kabamot uang ni lada pi poi ha tak jaka ka pi khut pop point kata kadai garkom berkat junga kino translate NIV kimot bahkan sapoi ke jaka ka ubri le pop show. Hello. Kata kadai ke logic so simple dan rei lada don kata ke jaka ka ubri la show ban le pop la so ban le pop uyoni si pendem gol skor ba pragong lada ngi ong bang ngim don pop ngi syukur de bat kajing sisha kam don hangi lada ubriu upoi kata ke jaka hagaba la so ban le pop uta ubriu berlam ler bat kajing sisha kam don hu tim MKA kalonong kada khot bakhandai kibriu kiba sange ban laptop kibom beteng shu ban laptop dei kinong translate ya NIV mdei tang NIV kidon sibon ro kiba translate hagadur jong NIV ngam keren persya ino ngakwa bangin smotu ya ingis ngotu yaga sithi jong yonis yaga cons yaga rukom perkat jong yonis namaru yonis utho ong kumne pide smotu yonis ong uno uba perkat sniu yo para jong uba isi yo para jong gumut yo para bangai haga jo kebalang uno ro bisi yonis ong ulong unong syono tenong syono la translate yaga Bible kasi Hagnong bas laid kot ke ba khatsan uno uba isi yo para jong ulong unong sonoade kti no sono kadi murderer unong penyabri lada me isi yo tu perlok jomi uba syong hang tai me de nong penyabri dan sipon ki bri wala jingseng gumta hagis hapo yo mene men singine do monde do Saturday ngia prat kum gemiau gi so ngia tro hayo ngia benyi wei hare si som ding ile jing seng bat ngikum syong jo ben kajia gum ta